Kikubor Kiba bnia Tnad ka Koit ka Khiah jong ka jela Meghalaya kala penpau ya ka Sngwkhia Halor ka Jingkiew Kiba yo ya ka Jingpang Rabies ha ka ba Kiba la don hadu arpo nyongut Kiba la klat no ha pedang usnam arpo lai bat nailur jong usnam arpo saw ka menteri ka Tnad ka Koit ka Khiah I Dr. Amprin Lingdo ila batai ya kane ka Jinglong Jingman kum ka bas ngau shirkai bha bat ila banjor ya ka Jingdon kam ban le mardor kenthop ya ka Jingpenlong ka Jingpikir bnia bat ka Jing I inject ya Kikso, Kamtam e haki district ki bala sha akta abha kata ka West KHASI Hills but West Jingkiew Hills. This question and answer round. So usually A rabies vaccination is the responsibility of a citizen. There is also a talk that rabies vaccination are not available, etc., etc., etc. Hence now we are committing to the state that we will ensure that up to the PHC level there should be rabies vaccination available